Kublai perlok sa chisin priang subhai phi syakani ka YouTube channel ka junga ke asling vlog. Te hagani ka video ngakwa ban reply ya kitu ki bakran bat ki bakentho. Halor jongani ka wei na ki video ki ba ngala dep penmi hagini ki sni ki bala dep bat hagini ki por ki bala lik mo te ka wei ka video ka ba ngala penmi habe dei bat ka cingkran jong i omdei ka cingkran jong i ba mon ndrei ka dei ki cingkran jong kita ki nong kersan bat kinong but jong ibam te halor jong kani ka video ka ba ka title jong kani ka video ka ba ngatho ade ka ba ong ba arden to bru wasarong ka party pra to ka party ka wakalo pi kani ka video ka ba ngakren ha ka kitin penar bat kani ka video ka ba upload ha ka art peundru tarik jong mentau benai Jun jong senam arjar art peundru bat kani ka video ka banga keren ngam syam theu bat ngam dei unong kersan jong ka Voice of the People Party tang ba ka cingkren jong ki pat bat ka jingken tho jong ki ba komen pat yang kinong komen kidon kumba hadu san theu wengot hendrei omdei barok san theu wengot kidon pat ki katu ka nengot ki ba komen yang bat ki ba tim da ki kintin ki bom la ban priang ha ka imlang ka salang ka jong kani ka komen bat kani ka video kalayat kumbalai sita bat menta ka sedang kala crossno sa ki sausni ka jingyat jom kani ka video bat kibriu ki bapet ya kani ka video kiladon kumba hadu saw hajar sanspa ngut tam ki bapet ya kani ka video bat kim syam la ong bat kim syam la kentho bat kim syam la grand eye hindrei don pat ki katu kaningut ki ba grand bat ki ba kentho ya kani ka video bat ngakwa ban pensyai hang ni naga bentai jong kitu ki parlok ki ba kentho bat ki ba keno ya kani ka video ka bang akre kani kalong ka message ka bang reply naga benta ka jongpi ha kani ka video lada pisngap nadu basdang bat hadu bandakut jong kani ka video ngam syam dei unong kersan jong ka VPP bat ngam syam dei unong kersan jong ka UDP bat ngam dei unong kersan jong ka NPP lane jong ka HSPDP bat jong ka Kongres lane jong ka BJP ngadang dei tang ubriu bat ngadang dei tang uriu pai ba bat hapo garisti sensar jong kari India ngila ban keren bat ngila ban pensnu bat ngila ru ban pensai lada ngiyo i ya kicing bakla oi ngam khang ya phi ba pin comment bat ngam ju khang hero ya ki comment section lada ngakwa ban khang ya ki comment section ngala ban khang ya ki comment section habe dei bat ki video ki banga pen enrei ngam kwa ban khang bat na ai public ya ka bat ngakwa ru ba kumno phi ki pai ba jong ka bri unyo trap unyo skum pin ai jingmot bat pin penshai bat pin ai ya kita kinuksa nakapenta kaba ngakren Henry kat ba ngayo ipat badon ki katu kat ningut kita kiba ngiong kidei ki ingkong silang mat mo kum kita ki briu kidon bat kumba don ka wei na ki komen ka ba ngasnu tana kaba oh ba shakper eden don upsing uba penbik iya ka im kat ba mangipat nginom snap ya kum kita Henry ngi tingi raibek hau pra don ki komen kum kita kiba ai mensing oi wala da ngam dei unong kersan jong ka Voice of the People Party ngam dei unong kersan jong ka BJP ngam dei unong kersan jong ka NPP ngam dei unong kersan jong ka Kongres ngam dei unong kersan jong ka UDP ngam dei unong kersan jong ka HSPDP Hindre ngadang dei uriu pai pa bat uriu lai lu pa banong haba ngadon ka jingmut ka ban keren bat ngadon ka jingmut ka ban pensyai ngakwa ban pensyai ya phi ki pai ba terus ngap nadu basdang hadu bandakut ya ki video kenang ba pintik bat kenang ba pensyai lada pim sngap lada pisngap no tang siteng bat hakisin pakisin ki ba pisngap to da plekchi kata kadai kabanga kerpat nakalyang ka jonga ya phi sngap nadu basdang hadu bandakut ka kaba kane ka video bat nakalyang ka jonga ngadon hangne ban pensyai na benta ka jongpi ba kumba ngaong
ngamdei unong kersan lani ngamdei political party da ka baburom ya phi ki katu ka ningut ki parlok ki chunga ki ba dei kinong kersan dong na ki weipat ki party ngatip ya kata ba kini ki dei ki weipat ki party hoi ngapriang ya phi kumba pilong kum tahi ngaru na ndrei ka ka weipat ka ba ngakwa banong kalong ba Pi pimdei ban ong yanga banga kersan ya ka was di people party. Pidei bentip kata. Bat pidei ru ban bat. Banga ngamdei unong kersan. Jong kano ka party tang uri ba. Bat ngayo sneu pat ya ka jingbei. Ya ka jingen tho jong ki wei pat. Ya ka ni ka party. Bat yau ni ubriu. Mo yau ba ardan. Ngakwa ban reply ya ki bat ngakwa ban pensaya ki da ka ba nga ong ba ki jingken no yai ba arden ka ba pon bat kane kalong ba ki kwa troino ya kata ka chaj beriu jumi kum ki khasi ha APOE bat ka ka ba iba arden POE ke jing bakala ka jumi ngakran ya kita ba haga kitin pena mo em kam ke jingmea balai ngong kini kikintin em kam ke jingmea bante ya ka imlang ka salang ka jing hapo ka bri unya trap kasi jantia idei ka wei ka jai bri unya trap te parlok bai na kalyang ka junga ngamdon su ki kikintin ban saya pi inrei nga priang pat ya kitu ki babeng bat ki batimsi ya tu ka video ka banga pemi kublai sibun ya ka tu ka timsi bat ya kecingkran do met ke jumpi yanga ngam sio per bat ngam sio i ngapdiang ya ka bat nga ai kublai ru ya pi do ai ba kecingkran ke jumpi kan sa hapi bat ki ba komen ke jumpi ai ba kin tip ya ka kerteng ke jumpi bat ya ka tu ka kerteng ke jumpi mo ya kublai sibun ya pi ngam don ye banong bat ngam don ye ban pai da basniu ya ka basniu enrei nga suong ya pi kublai sibon wei ba pilakran ngapriang wei ba pilakan tho ngapriang tang ba ngakwa pat ban bu hangne talong ba ha kane ka video ru phila ban bat phila bat bat ngam khang ya ka comment section bat nga play ya ka ka ba phikwa banai chin ai lengba jong kane ka video ka ba ngapen mi menta kran ya ka ba pisno bat ka ba piton comments tang kawe ka banga ong ipi lada ki bape ya ka tu ka komen ka jumpi kimdei tang manga omdei tang mapi dei don shibun ki bape ya tu komen ka jumpi bat don kaliang ka cuma nganom senge ban keren bat nganiat pemi naga Porsche ka po lada ngadei ban keren haba ya sya ya ka wes people party ngakran be nga hab ban ya sya ya bat lada ngakran hab ban keno ya ka sorkar nga hab ban keren bat ngakran lada ka don pat kimat iba nga haban keren bangaya sya ya ke sorkar ngakren ya kita habang ayo i ke sorkar kalep ha ngahaban ya roi ka bat habang ayo i ke sorkar katko perkomplikan ngahaban lengba ki citi bat lengba ki lat bor bat lengba ki parlok ki parjo bat lengba ki kam ki ba ke sorkar kublai sibun ngin saya kendupat bat pi haki be pat ki video ki ban tangwan bat tanggane ki kintin ki ba kendiat ki cuma Blay sa sisin ya pi wei ki pas ngap lada pisngo tanat e gini lada pisngo baga ni ga video ka ai mensim pat ka aji metoy ya pi ki pek pat pas ngap ngakat pat ya pi ba pisngo ba ban like bat share bat subscribe ya kan video kum kadak kecing ai mensim ka jong kublai sibo muslim rilum khasi chantia ka jong hapo kari khasi be ka jong kublai ya pi baro